Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakasi Students Union North Khasi Hills District hadian kajing yo jing ujor na kibabon kinong syang shnong baru lengba kajing wat benia jong kaseng menta kasngi kalapan long ya kajing let jurep kensan ya ka office jong executive engineer ka PHE umsneng subdivision ya ki pipe jong ka scheme Jal Jeevan Mission ki bala supply da ka company na Kolkata kabla tebru kum ka Jindal India Limited kumbala lab da kaseng hagani kasngi layo i baki pipe jang ka scheme Jal Jeevan Mission ki balawan ra lang ba ka we katrok ka badan yu number WB23E5797 da kani ka company kim ya hap satia ka jingkhia bat ka jingpha katkum ka order jang ka office u chief engineer ka tanat PHE ka jella hadin ka jinglap ya ka te ka jingduna ka balong ka jingdu nong ka bakraw ya ki pat ba ka jella Nagaliang kaseng hapo ka jingalam jong usamla Lesta Nongben, Organizing Secretary ka KSU North Khasi Hills District. Kilalit ban pa pensangi shwa, ya ka jing panhiyari kiti ki pipe ki bamlong ki babiang. News pa kami ay ifi saya Ama 2 kilo 4 gram 2 kilo 4 gram 1.8 180 ama apa tu tulak lakar 6.06 kg Nagaliang kaseng hakajing jurup joka kalalap tengkren ya ka jing bamsap pet jong kawai naki company ka ba yo ya ka work order ban supply ya ki pipe ban tray nak menta ka scheme JJM ka company ka bakar tank ka Jindal India Private Limited haba ka seng kawan ban jurep kal ara aru da ki jing thau bakla thau yo pipe kalalap ba u pipe ha jing sisa kat kum ka order ubadai ba kajing khia ubadai bandan hado 7.38 kamut nyo kilo siteng handre ha kajing jurep jong kaseng lalap ba upai ukhia tang kumba 2 kilo ei ta kamut kajing ye pher ka ade hado kilo tam hadin kajing ti bnya jong kaseng hadin jong kajing wat bnya jong kaseng nyilap ba ka department ka kum ka work order ka kum kajing patha kala patha ya ka khani ka company man panhap da upai kuba ki khot upai medium handre kakum ka jurep jong kaseng lalap ba upai ba kani ka company ka panhap udai upai light uba sting uba stang te kapau shai ba kaladon kadon kajing bamsap ka bajur bat kumbang itep kini kani ka scheme JJM kani ka scheme ka ba panpoi shabaro kilong ying jong kabri nyau trap te lengba kajing le thok lengba kajing bamsap jong kani ka company ka long kajing dunong ka bakraw ya ki pat ba jong ka bri nyau trap namar ba katkom kajing patha jong ka department de upai medium te kamut kajing ne jong ne upai ka di benne kumba nuksa ngin chuang chip house nam handre ling ba kajing le thok jong ka di ka company une upai uba ki panhap menta une tang kumba system arsnam te sa sisen ngan ban biang kajing dunong kalong ya ki pat ba nong snong jong ka bri nyau trap hi te kumta nakaliang kaseng kala dawa na u executive engineer jongka umsning subdivision ba de ban pinsange no mardor bat de hi ban pinpoi da upai uba de hok kumbala batha te haka jingi kundu bat executive engineer nakaliang jong I executive engineer ila kular ban pinsange shwa hendrei kaba smukhya man siempat kalong ba hadin kajing toket I executive engineer iong ba kini hi kide ki jo ki pipe ba supply barok away ka rikhasi jongi ta kamut ba kajing le thok kamdei tang hapo area umsting kamdei tang hapo umsning hendrei kajing le thok kadei barok away ka rikhasi jongi kajing tonong kadei barok away ka rikhasi jongi te bat hakajing toket ru ngilawat jingtep ba dakumno kumba lice pa atli ki trok ladap ban penhap ladap ban supply sha kiwi ki jaka ta kamut kapau shai ba kajing trai kalayak sha
kajing pedat ini upat ubah stang kalau ayat syai de kapau syai ba kajing tukok ha arkom terikam kalong ka ba isir khai de kumta nakliang ka seng kala bu kajing dawa ba de man pedusanya nomor do de kajing tre jong ne upai bat de man pen phai bat de man pen poi upai kumba labatha kala rai ru ban lik tundu yaki bor bahalor ban dawa naki ban bu daka kan hun toket namar ba kajing bomsap kamdei syu ka baret kajing bomsap kalong ka bakrau ka ba isir khai hadu kata kala dai ru kajing kata ka bakta ya borok ko bai ka jela te komta nala ka seng kan bu daga jing dawa ba hab bentuk ket halor kani ka bentah kumba phi la yo i menem step kat ka jing sakhi lang di jongpi kina liang ki nongbat thai ko bor banang liang ka seng apo juga jilam organisis sekretari juga not kasih desik minute mening la poi bandit inspect ya ki GI pipe ki poi menen angte apo subdivision umsning PG bat mene layo ban sakhi ba katkum ka jiyo lum jitep bajongi ba ki pipe GI pipe ki ban bayo poi angte ki dei ki ba long ki ba low quality ne kong kadai halor ka jishim bentar jongi bangin wat jitep nadu basdam jong ka jisdang jong ka scheme ka bari ka jal jiban mission bat limba jong ne kadai ka jingyo nong ya ka district ka jongi bat kunjuru ka jela ka jongi ba man la kisnong ki long ying kiyo ban tan haman la ki ying ki jongki hre ka jikli ka bu hangi bat la ka ni ka scheme ka long ka ba trekam hok ne em lomba ka jingbe pisa jong ka central government but hangni yo I ba hadin ni wat jitep ni let ban inspect it pipe but kum ka order ka ba ai lembak sarkar sya ka ni ka wei company ka bade ka Jindal India limited ka ni company ka ba snai ni GI pipe but hangte mene nglayo ban tho kat kum ka order ka ba ai lembak sarkar ban penmi lemba jong purchase order bende ki GI pipe ki bende ki medium quality but nrei mene katkum ka jing tho ka jongi yo we pipe ka mi ka jing khia jong pipe ka long tang ba 1 kilo lane 1 kilo 0.188 nrei katkum ka medium quality ka ba dei ka quality ka ba ki pipe kin poi hante po division ki dei panlong om dunai ka 7.24 kilo 7.38 kilo te hamne ni pau ba ka jingduna lupa si kilo tamye hawei mawei pipe kala pau lupa ka jingduna ya jangwa ka quality jong tu pipe tagana mau mene ba ni wat step lo kisnong man la kisnong gidon ki jingyo ujor na kisnong ba kini ki pipe ki poi menta hapo jong kari boy lemba jong ne ka scheme JGM kilong ki balong low quality lemba jong ka jingstang than pipe ka jingstang jong pipe kolong ka penpoi ya ka jinglong ras lane ka jing don jong kini ki khndo saw ban mi ki ban bam pat youtube pipe namar ka jingstang ka ju ka bar ka de ka jing penon kam yu ban penkudor kat kum ka benta ka ban unyai yu pipe lane ban ben yu kat kum ka degree wise hangtaru la syam yu pipe uba ula ban kedia bat udon ru bala kedia ru te haba ni wat jitip lemba ju kini berkhoi kadai borok kadai quality jong pipe bat kai ka ba ni simkhia lor kane kadai balada une pipe ulong pipe uba very low quality kamod kane ka scheme ka ba labai besar ka da ka sarkar kmi sya ka sarkar jilla lemba ka department PHE kalong ka jingdu nong namta ka district ka jungi ba ka jilla ka jungi bat namar bala ong low quality kamod ka jingne jong kane ka scheme supply kanlong no tang kumba po system ye rei lamang ya kane bakane om tunai ka arpho lai ko system ye hadu ban pendep ini project kade system arpho arpusa de hadin mingi wat jitip lemba ki kot kisla ki bangio mengi ha kane ka company ka ba one supply pipe kade ka Jindal India limited ka company ba supply pipe nanti nang po Kolkata ban lemba swaban supply kade ban yo ka certification ba une pipe quality ju long ba kumno ba nakaliang ka sarkar kala thung ya kawai ka private company ka bade ka Dr. Amin
controller private limited kabade don hampi po Kolkata shua bo pipe but shua ban le ya ka billing jo kini ki pipe kamot ba kini ki pipe kini belong certified kat kum ka kilo wise per pipe kamot ha boong kilo kamot ka jingruben jo pipe kamalong ka quality ka bay hap kat kum ka purchase kamanle da ka sarkar jilla limba ka PHE department ya way pipe bonlong medium quality te hadin kata niyo jintip ba kini ki kali ba kit yu pipe la certified biki haka bersinaru ika billing ban mi nanti na po Kolkata ban penap haka ka tarik ke bangam ladang bakla di sana ndro tarik ko mujio jintip jungi hangne po nompo division PHE ban entasni kasan tarik kade hangne po subdivision musling PHE kini artli department kabang yo jitip kini ki pipe ki balong low quality kini ki medium quality but kecil tho ko ki kalong tang kumban 2 kilo ye hadin kata lada yat ka kum ka jing ujor jong chief engineer jong ka PHE hapo shilong ma siat salam ka jing tho jong hapo ha tarik ka ba arkundai tarik banai November aku arkoi terkum kajung tho kajung syakne company bat lalit ru ya ka inspection sete sipo Kolkata hamtu lapan paul pa kajung tho ki quality ju ki pipe ki balawan supply jakane company kidei ki bolong very low quality te ka jikli menta ka bu hangi bat sya ki pai ba hi baro ya jing du nong kalong ba kani kadang shen ginang siwat jitip ndrai ngintip ba kani company layak labun bun banai te kalong ke igi ba dunong ada kani ka scheme ka jungi niyo de quality jungi pipe kilong ki ba low haga quality ka jongka but nakaliang ka sengru lawat jitip halor ka de company ka ba supply ni pipe kayo jitip ba kidon ki wi jelaru ki bla syam ni ka ju ka apot haba ka sarkar jela ka persange bat le ka inquiry namar ba hosnem arja ka khnai kawai ke bajia po Manipur kadang kawai division kemudian po Impal ke division kemudian jong PHE department julumba jong scheme GGM la persange balale inquiry namar jong ka jingle tu jong kane company but ngimla untip yo don ka tu kan ngun ki bodong bentalang man supply jadi ki pipe kemudian kilo quality tehlan yang kena bentang kembali lalap nang le sen PSU lalap kena jingle tu le company kaibat ka rai dan kaibat ka Sinjam gua pindah na bantaban persat ini kumning layat ban lek hangte po subdivision po PHE muslik lemba ki khot jong ka KSU po jong ka Riboy district ban lemba ka sakhi jong phi ki proof ki bangidon ban kai ka bangibu menta kalong nagaliang kaseng men lemba kilat pathai kubor menta ni sutu sai ba kanono company kanamla ban ai lane ban supply kinono kimar ki belong low quality klem don benta jong no napo ka jela ka jungi kata long ka basai hadu kata ta ban menta ngi I ha ka start jong ka DC ha start jong SP maong ka DC ngasib ka tang DC kalong ba kanle ka inquiry lumba jong ki magistrate inquiry lemba jong WSP lemba ka vigilance and anti corruption department kita artli ni soba kaliang district EDC but SP di bersimkhia gini but hadin kane ka sarkar ka di bersimkhia ban form ya kane ka special investigation team banwat jiktep sabaro kini ki jingja ki division abadon hapo jong ka jela ka jong district ka jungi but kumjuru shikiwi ki jelaru bantik ki jisya ba mono bale ikini ki berkhoy ban wara ini ki quality ki badunatam ki belong very low haba pentrei yang scheme GGM ban so haji sat juki lada nang liang juki ki mla aliai nang liang juki ngin salong ki ba pengkre bang ngin ya penbet lang bat ka litigation cell ka juki ki badon ki lawyer ki ba ngila ban yai pat khmat kat kum ka ain ka sha ini bang ile